play shipon ye pi baro apdeng subha piang ye pi chaka channel jonga ka kateng jonga ka de Nadialyngdoh. Menta ka day T1 dia menta la dan drill bejit tam san minit an sedang ka singi jonga da ka shoot penyan peta kaman Disha pak ngasa sedang record no kandiat ke ka bangi dan kam mas nda peta kamat bat shoot penyan ka day bangi ha bandi shwa bangin bam ngi day bandi shwa ngakermen ling ba ki ni ki video ki bangashna kinlong ki video ki ba IMC mi pi baro ki viewers bakum ju igi tiki bal astang record kanang IMC shushu e pi baro kumju ngakermen andala dapat ye kini ki video ki bangala upload kinlong ki video ki ba motivate e ki papat sedang record makin sedang no ka record dia mentangan steam shwai kani ka sapti nama shipen imol yin kawai Idei ruan bo target halade kuman shwai nuksa baka target jonga ka dei kumne ka baningkong madei ban prepare ba record bhana mentau snem arja arpsan ka ba ar bangan sedang man penya ka syllabus kumju bangan prepare according to the syllabus ka balai bangan pen million man le mock test man badap record te mentang amali check up shwai khun for hospital Ti kadon kan ikawi kan notice pangayo apa WhatsApp kabatho bakandon ke exam jong LTA pat grade 4 jong ka DSC East Khasihills district ha khandai trik November arja arpusau ba ya ka admit card ke supply ya kan kisni ka banwan tangba da nga check ya ka website ka bapin i ki notification lanong indon ke written exam ni ki personal interview ka baning kong hang ni ngai i bakandon ke exam jong ka DSC East Nadialyngdoh clearian akalai potrik banai pakatway arja arpusau kapus kade jong grade 3 kapaar kade ka written exam namta ka DSC East Nadialyngdoh clearian ka exam kade country utrik banai pakatway arja arpusau kapus kade jong grade 4 kapalai kade ka typing speed test jong ka DSC North Khasihills Risubel para maka tarik kade arpra do arkundai banai beshpau arja arpusau makapus kade jong LDA Pasau ko di ka advertisement jong ka DSC Southwest Khasihills Ampati makalas dit ka di pratarik panay karwe arja pasau pakapus ka di jong gram sivang kapasan ka di ka advertisement jong ka DSC Southwest Khasihills Ampati makalas dit ka di pratarik panay karwe arja pasau di kapus ka di jong laboratory assistant kabahandriyo ka di ka written examination jong ka Meghalaya High Court East Khasihills Shillong Teka tarik kadai lai pautrik panai pakatway arja arpsau teka post kadai jong stenographer grade 1 kabahnyo kadai written examination jong Meghalaya High Court East Khasihills Shillong teka tarik kadai country utrik panai pakatway arja arpsau teka post kadai jong system officer
Kat kum ka jingpet ya ka notification bapen I hang ni nimshim layo I bakan don ke exam jong LDA ni grade 4 jong ka DSC East Khasihills. Kum ta ngapat dikenal akan don ni ke exam ka kandai 3 November. Shua bakin ay ka admit card kya ban pinmi shwai ki selected ni ki rejected list. Da kloy ru kan bampor hipat ka tu ka nisngi. Nada kumno ka tu ka notice ka deka basisha ngarung aklampoy perkat bakin bento exam kloy. Ngamud da kloy ru kan day ki banai March ni April. Tangba da day kumno ru ki day ban Shillong ki balapan kre. Kumju iki papat sedang kre kon benta kala day bingin sedang no. Namara usnam aja arpsan kin buon ba ki written exam. Benta ngin pet ya ka syllabus jong ka DSC. Kamaningkong ke elementary mathematics, kapa R reasoning, kabalai basic science, kabasau English grammar, kabasan English comprehension, kabahandria essay writing, kabahanyo drafting and art of letter writing, kabapra kade general awareness, ne ka general knowledge, kabakandai kade Meghalaya general knowledge including Northeast India. Kumta da fikra kot kam umde ban kre bontali ki books jong kawai ka subject ide ban per million ban jet kawai ka book jong kawai ka subject baso focus pa kata ka book kanang banyo le revision bonsin. Mentangin keren chapang ki mock test ki pun bhai ki apps ki papila ban le mock test tamba ka mock test bangal le ka day ka Testbook teminta ka don ka Diwali offer kumta fila ban check ka mock test ka long ka badon kam na benta ki papen kre ki exam kam adangi keren chapang tane ka app Testbook ka don ru ka kam long affordable.